Nangta mynta ngan aiti noh ïa i Bah Rijit ba in pynbna ïa ki nongjop ha kane ka janmiet ba mynta. Te la aiti kita ha pynbna hi semua. Neo. Te ha kti nga te leh result ïa ba chi. Chirang. Te pynbna ngi ter ter ki namar ba shu ïa ka por ha kumba la ong ha ka third prize ngi don arngut ki nongjop namar ba ïa tynku ki points, ïa kajuh ki points mo. Te nga khot ïa i samla Ibanri Sukli sngewbha wan ïa khmat ban ai khusnam na bynta kine ki nongjop kiba wan ha ka kyrdan kaba lai. Kiba wan ha kaba lai ki don ar tylli kumba ong arngut mo, ar group. Bad kita ki dei Kitborlang Khyllait bad ka Wansai Fusion. Nga khot ïa kine ki nongshim bynta phin sngewbha ban kiew rynsan ban pdiang ïa kine khusnam na ka kti jong i nongbishar jong i, i samla Ibanri Syngkli. Kitborlang Khyllait bad ka Wansai Fusion. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam bad kaba kyrpang na ka bynta kine ki nongshim bynta ba wan ha kyrdan kaba lai. To ka ngin ai ka jingthap kti kham jam. Khublei shibun, Kitborlang Khyllait bad Wansai Fusion. Nangta Miss Ibanri Syngkli, khublei shibun jingsam jong phi khusnam. Nangta ngin poi sa sha ka kyrdan kaba ar. I leh ba sam kumne long ba nga nongpynbna ong, to khana nga ïa phi. Mynshuwa por ba thoh result, por ba thoh exam matric, ma nga na ka third prize, na ka third division. Te nga pynbna shuwa ïa kaba lai. Te mynta khublei sa sha kaba ar, nga khot ïa i actress jong i, i ba pynhun i Singli ban shakhmat ban ai ïa ka result na bynta kiba wan ba ar. Ithuh phi ong kine. Ani model ba dei, actress ba dei, producer ba dei. Mo, te ngin ai ka, ngin khot noh ïa i nongshim bynta ba ïoh ïa ka kyrdan kaba ar. Bad ita i dei i Iamonlang Kharjana. Ani ini la wanrah lypa da ka bag ban ïoh thep ka prize. Ngin ai ka jingthap kti kaba kyrpang bad kaba jam na ka bynta i nongshim bynta ba wan na kyrdan ba ar, Iamonlang Kharjana. Ha kane ka por pat ngi don sa tang kawei ka prize kaba heh tam. Ban nga khot ïa i Rangbah Shnong, Shnong Umsning proper bad i samla L Bidris ban ai ïa ka khusnam na ka bynta i nongjop ba nyngkong. Bad ka khusnam kaba nyngkong ka leit sha. To ong ma phi mano? Tang arngut mano? Tang. Mano to ong? Any guess? To wei ar lai mano? To ngan tip tip ngan ong noh ma nga mo. I nongjop jong ka dancing competition ka leit ha ka kyrdan ba nyngkong ka leit sha i Sunstar Pathaw.